ta ub nai tek me tu lop ngan ai du na namar labun karam ngan hap ai syapata kum nu men pa phi ongam da so thu tikna tu lop men ta ub nai ngan let chim hi manga ngas ngau le rang tik me ban ro tu lop ma phi namar phim nang ban san phi shu shan da kakti kham tam phi dei na nong kendang sha sar phin pai yo phi shu king bayong man la ub nai men pa tu la ngam yo i phi shu pen mang yang ala kum shakri jong phi kum no kum ta phi ong kme ba I jonga phi pen khenya kular ki por ba min shua mam no yang am ta da lei lei ngam di shu tu lap barongan ai pen kre ka jaga bu phi ti men kme ba bi tingka tang kin diat ru phim dan jing it yanga kum ta phi ong kme ba I jonga phi pen khenya kular ki por ba min shua jing ya sha jonga katu kalako kamen to shu ya pi ba pen kala ba mo mam no yang am ta da lei lei ngam di shu tu lap barongan ai pen kre ka jaga bu phi te men kni phi be tingka tang khen diat ru phim dan jing it yanga